Sasisian pat ngapriang sobha ya phi baro ki parlok ki baju so tenat berkershan ya gane ga channel. Ikumba philayo I haka title menta kasngi in ya page chapang gabriel ka belengkot tam haperthe. Iswaban sedang ya ga video an aina swai phi ga jingkeli kumbangi jule man la ga por. Te ka jingkeli ba menta kasngi kalong haka ri ayu bagi nongkrong hap bandai le alaisen shua bakin shongkrong hagi lenti nesen kian dengan nong biang sa isian mo yo piklem song tu ba haka ria yu bagi nongkrong hap bandai le alaisen shua bakin shongkrong hagi lenti nesen kian atip won na preng jong pi pilai lengo don ru ibas no komik ya gane ga jingkeli henrei kadai ga jing shisha lada pitip ya ka jubab so bahasa a ya ka jubab jong phi comment box wala da pimtip sa subscribe ya ka ne channel nang ba pinyo ya ka jubab ha ka video ka bansawan ya ka video balada ngala keli na phi wei player cricket ubatiat ningkong ars parang ya ka ne jubab an sa a abakot jong ka ne ka video tong ini sedang no ya ko video jongi ka pementa kasni Gabriel ka belengkot tam perthai kerteng jongka badai Jyoti Amje Asyong Kasa Anakpur Maharashtra Jyoti menta kaladon live huwai snam karta enrai ka jingjrong jongka kalong tang arpsa wanshi bat ka jingkhia jongka kadon tang nrew kilo ka Jyoti kadon shibun ki wall record ha ka baide bat ka jingret jong ki khotmet jongka ka Jyoti kalayathu hadien bakaladap lai snam karta ka jingjrong jongka kalakut na bat hadian kane ki kme ki kpa kilayele ban suma riaka henrei ki doktor ki ong ba ka Jyoti ka donya ka jingpang hormones na kata kada ka met jongka kamla sho ban khe ka Jyoti kamla ban mare nekenthni kum ki wei pat ki khna namar ki kejat jongka kilong ki barit bha ka kejat jongka Jyoti kadon tang lai point san inchi bat ka simpriakti ka bajrong do jongka kadon tang siteng inchi te parlok baro philala thrai ban mudur ba ka Jyoti kalong Gabriel ka barit bha ha ka kamra jongka lasna karpang ya ki jingdon kam baro katkum ka renyang ga jongka khnang bakan la ban pendon kam yaki dalade ka Jyoti kalayathu bah ka por baka dangli school kalamat shibuan ki jinge namar ka jingret palat ka renyang jongka ya ka Jyoti hapo school kila pensyong bait la ka jong namar tang sukhai pendai tok ru kala kelon no teki kme ki kpa jongka kila pensna laka jong iwei imiet iwei suki na ka benta jong ka Jyoti nang bakan yo ban concentrate ha ka jingpule haba phai sa ka jingpule jong ka Jyoti menta kaladep pendep hadu MA bat menta kala susyong hayen kamtre ban let pule sho te parlok baro lada pinang kwa bante be saphang jong ka Jyoti sa comment yang comment box te parlok baro mentangan aina ka jubab ka bangla keli ha ka video ka baladep wei player cricket u badan ya ka nam double century baningkong te parlok baro ka jubab ka dei Sachin Tendulkar